Hakasin jam dak sarkar jala ban shimkhia yaki jingfield jigibor penyat district ban te lakam yakakam ti bat khayi do yong bian ha East JHD Hills district kabala pau madan kham tam hadin ka jingjia bathai bom dynamite hakram do yong hathang sko kabla jia haka step jong ka santari kurumpang araja apun riu kabla shime ka jing em jong lai pulai ngot ki nong belati do yong haka khat sautri kurumpang araja apun riu Katanat kampo iyeng sarkar jala kala Sloit no yo Vikash Kumar IPS RR jar khat pra nakakam kumu SP ketika district but Phah yu ban bat no kumu SP Anti Narcotics Task Force ANTF Shillong Nakajingpan bana bala plat da katanat haka khat sautri urumpang araja arpun riu haka jaka u Vikash Kumar IPS la bujili no do pankaj Kumar rasgania IPS RR araja arpo ubabat yakakam kumu SP ka ANTF Shillong Watla ka jingpan bana ka kdo badai na ka banta ka jingman to ipat ba kat kum ka jingman jur ka Civil Services Board penban ubabon balang upet khmat ba ka dei hi ka sin jam ka bia dei ba ka jingja yap brio na ka jing bathai bom dynamite hakram do yong be an kane ka jingja kala that madan ya ka jingyai bateng kam ti do yong hakaru kom bati thliu khnai la ne ka rat hole mining ha East JHD Hills district wat hapreng ka jingkhang da ka NGT la jan khat ars na manta ya ka babon kisem baka kamti daw yung bian kan ne slam baday na kajing yadon kti ki badon hakabor u Vikash Kumar IPS kumu SP ketika district ula Shah Phah ban ai jubab hakmat ka yeng kashri kata men haka khandai trik urumpang arajar arpun riu halor ka jingja hathang sko bat mentapan unwan ha Shillong ban lam khmat yaka kan hun ki pulet haka jingya khun persha yo drugs Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khata ai ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jingman toy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya